kawai ngayo i ba nakaliang jong kini ki yot jong ka UDP ki pen pau ka jing so khia ha ke bede ber ke jing jong kinong hikai henry kadak jingkli ke bangang kwa an bu hang ni kalau baki di bantep mano balong education minister ha ka sarkar MDA hatong dei MLA naka sengjongki nganga kan mau kum we naki nongilam jong ka National People's Party haka ching yakhi jong kinong hikai hang ni hapo additional secretariat ngala tho ngira tho kum ka youth front ni ka bat kerpat ka sarkar ban solve ka problem jong ki nomor bole ngayu ibu education minister syam nasim khai ban solve ka problem jong ni hikai ban ngi tang hadin arsni da ka baburong ba person dan song la khat ya kinong hikai but tang hadin ka tu kani kenta kila call off no ka strike hanging yu iba kini ki minister na ka parti UDP kimdon ya kata ka jing sutho dan ka jing kit kli kumno ban solve ya ki bakum kini problem piwi ka jing sha siap tiarkas hakmat jong ka secretariat hatu kaniru kamde ka jing ai order jong home minister ubade na ka parti UDP tiya kaniru ngangek kum ki samla jong ka jela kum ki pajba jong ka jela ngangek ba nilai saki bat ni tips kan tiasa sisin ngaru akar pat ba bang ngimdai ban bakla ngimdai ban sya penbe tang nomor bang agenda election syami kan san kumni kan bah kita ki por ngakam UI ki samla jong ka UDP bakin me shikmat yak ban kren e lan ban tha e nagam ta ban solve problem nata kinong hikai ki ba e ki jong